Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublai phi baro gini kilong ki khubor bam takasngi. U Vaibhav Suryavanshi ula thaw ke history kabalong nongialehkai bakhna tam ha ke history jong ka IPL ban thep century. Ha ka karta ka bakhat sau snem ba life arsngi ulala ban kamai shispah gol pyrshah ka Gujarat Titans. Kaba kampau nam kalong ru bakadeiru kaspa snem kaba ar kaba stat tam da nongialehkai samla ha ka history jong ka IPL bat kaba stat tam da unong India. U Vaibhav uwan namotipur kashnong kabarin kabadan hajan kashnong samastipur ha Bihar. Kajingialehkai cricket jong u kelas dang nadu dangret ha ka karta kaba prasnem. Ulala bane bha ha kajingialehkai ha ka kerdan jong ka district level tournament. U Kpa jong u Vaibhav Suryavanshi ula yoi ya kesab jong u bat ula rai ban kershan u habaro kiliang kiba ula. Unongrep ubaduna kalat kalenti Vaibhav ula de wat ya kabenta jong ka jaka rep jong u ban siu ya ka bai hikai. Kajinglet jingwan bakitiar jong u Vaibhav. Ka cricket kade kajingilehkai ka barem dor bha loong Vaibhav. Ngam dan lat shu rei bandino ya ka jaka jonga ban pen urlong ya ka jing angnut jong u. Kajing trai shitom jong Vaibhav kelas dang ban seiso habaula sha ajit haka Rajasthan Royals haka karta ka bakhat lai snem haka IPL arhajar arpsan. Ula kelalong nongialehkai ubdang rit tam ban yo ya ka jingete IPL bat ka kinhun kala thiet ya u haka dor iwei point iwei klur tingka. Siapa unrung shaka IPL Vaibhav ula deb ban yelehkai na ka kinhun yelehkai on the 19 ke India. Ula skor san popra ball century pyrshah ka Australia on the 19 bat yarap ka kinhun jong u bandung shaka final jong ka arhajar arpsau ACC on the 19 Asia Cup. Da ka kamai shispah anyo penriu run hagani ka limpung. Ula penpauru hagi khubor ha Bihar da ka kamai lai spa lai pu ar gol klem syarem haga limpung yelehkai jong ka Randir Verma on the 19.